Ngapet hakajela kajongi menta buon ba ki krislam ler. Balai nga ongkom ta. Babon ba ki krislam ler. Namar kajing yalap kajongki kalong kabamala. Mo ngarong amban se ngahap ben ngahap kentho yakine kibriu ki baju yalap yakaktin kajong ublay hapo ki social media. Bat hapo YouTube channel. Bonsin hi ki ong bakane kabalang kalayalam baklalut nadong syadong kamut kabalang Katolik. Mo tenri hakajing sisa kimdei ban kren yakum kita kijai kentin. Habangi ngisim yakane ka topik, habang ngisim yakane ka kapon ban kren ban yalap ban pensngeu syaki paiba haka rinsan social media khamtam ya kaktin kajong ublay haba ki kren ya kaktin kajong ublay kisim na kaktin kajong ublay pat kidon kata kajing kentho tang ya kawai kata kabalang kabaki ong kane kabalang kalale bomday kalale syapalat ya kata kajing ya like kajong ka na kaktin kajong ublay. Tekane kasin kabanangkong yang kabanga ngawanra syapi ya kane ka subject babonsin kibriu ki kren ya kane kajing penbaptis ya ki kelung kena kajing penbaptis ya ki kelung kena kamde kaba baha ki ong namar ki kena kimpat don pop kimpat dalek pop mah kimpat tip ya kata kajing sisa tekumno kila aban pediang ya ka jing penbaptis na ujisu namar kimpala aban phala kimpala aban kren kimpala aban kungu ya kata kajing pensma ya ki namar kimpat nang ban kren kimpat nang ban lepop handre kane kajing penbaptis kade be tang ya ki bala he balasan ke bala tip ya ka pop ke bala tip ya ka jing sisa ke bala nang ban ngap ban phla ma tenga kwa ba mara phi na ka ktin ka jong ublay tharai phi ju yo sngew ba ki rutemen ki kpa temen ki jongi ki ong ba ka don ka pop tenrai hangi khamtam hangi khasi benar mo ki rutemen ki jongi ki ong ka don ka pop tenrai ka kata ka pop tenrai na kami mano babu ya kata ka pop tenrai tatong ini pule na kaktin ka jong blay ka Genesis lai khat riu khat niu ka ong kumno kata ka pop tenrai kami na tong ini pule na kaktin ka jong blay ka Genesis lai khat riu ha ka kanthe ula ong ngan penjor ya ka jing pang jong pha haba pun khon phan sasu satar haba kha khon penban phan kwa hir yala utunga bat un sansar halor jong pha phi kane kade kata ka popten rai uble ula pen scam ya ka kanthe bat ya u adam mo uble ula ai ki kane ka jing pen saja kambot uble ula pen scam ya kane ha ka im hau adam da ka jingsu satar hadu menta mene haba ki kenthe ki pun khun haba ki kenthe ki kha khun namar kane kade kata ka pop tenrai tatong ni pule susu na ka Genesis ka dekhot ka ba khat niu pat uble uong kumno ya u adam Hau adam pat ula ong namar ba me la snap ya ka jingkren ka tengah jong me bat me la bam na uding banga la khang ya me ban bam ka khendeu kan long ka bala tim namar jong me da ka jingtre shitom men sayo bam na ka baro shilenter ka jing im jong me phi kane ka de kata ka pop tenrai ka ba uble ula bu ula ai hau adam bat ka im ma uble ula tim yaki bat
ula ay ki kata ka jing tre shitom bakin yo ya ka bam ka di shilenter ka jing em ka jong ki bat ya ka kenthe kan ay ka da ka jing pang ka ba su khon ka hapor ba ka pun khon ka kha khon mo kane ka de kata ka pop ka ba uble ula pen scam ha u adam ha ka em ba ka de kata ka pop ten rai kane ka daw bangi ki Catholic nge shim ya kane ka lenti kane ka rai ban pen baptis ya ki khna na do khlung ma pakin yo ya kata ka jing pen em ka bom jukut ha ublei namar ka don ka pop ten rai pe ka don kane ka pop ten rai ka ban ne junom hangi ki jai ben riu ha ka perthei te tongin ya phai sakawe pat ka benta lada ki we ki ong ka jing pen baptis ya ki khlung kamlong ka ba bit kamlong ka ba biang namar ki dan pop tahato unde ubreu ubalarang ba ubladon ya ka pop ubla tip ya ka pop ubla he ubalarang ba ubla dap live post nam ar posan snam chajrong kin sayo ya ka jing pen baptis tengabuk hangne hakmat jong phi ki ba snap ki ba page ya ka ne ka YouTube ka channel ka jonga lada ngi shim ya ka jing pen baptis ya ubreu ar post nam chajrong to mo kim shim shu kat kum kata ka jing pen baptis ujisu live post nam chajrong ngi shim ya kata ka jing pen baptis ar post nam chajrong ya ki ba rang ba tahato laja ladai ba unde orang ba unde usamla mo ubahapo ar post nam unyap no na ka ne ka perthei bat kata ka mensim ka jong unde orang ba ka jong unde ukhna ubala do ya kata ka jing pen baptis hapo ka ar post nam telajia ba uyap uyo na em ya kata ka jing mi pat na ka jing yap kumba ukris ula mi pat na ka jing yap bat ula job ya kata ka jing yap telada une ukhna kikmi kikpa kiba kimpat ai lat o ban pediang ya ka baptisma ha kata ka jing im ka jong o ka ba khndiat por takane ka mesin kala na em ban mi pat bat ukres kala na em ban yo ya kata ka jing im bom jukut bat ukres nga ong e pm kane ka met kalalong ka bayap ka bala tim da ublei namar une ukhna umpat yo ya ka jing pen baptis umpat nge ya o Jesu Kris ha ka jing im ka jong o bat kane ka mesim ka jong unde ubreu ula do e ya ka jing em ka jong o bat kalalong ka bala tim te don ki ba ong ki ba kali ya kane ki ba ong bat lada une ukhna ushim ya ka baptisma nadu dang khna umpala ban kren takumno ula ban phla ula ban pediang ya kata ka jing pen scam na oble an ong e phi ka kami ka bala pun ka bala kha ya ne ukhlung hapo kpo bat ula kadang ula sngai na do kpo akmi bat ula snyo thu ya ka jingkren jong ka kmi haba ka kmi ka tre ka kta aba ka kmi ka bam kadi une khuna uyo lang kata ka bam kadi namar kilalong ka wei ka met mo kilalong ka wei ka met namar kumbangi ukris ulo ong ngade ka balang ngade udeng ba phide kitnat haba ukris uong kiba shitnga kide kilong kawai kamet kawai kamansim tahaba une ukhalong ro udon hapo kakpo ajong kakmi ude ulong kumta kide kawai kamet kawai kamansin kakmi ka e kaba kakamen ukhalong ukumen ka e kaba kakmi ka snausi une ukhna ru snausi ubadang don hapo kapo kajong ka andala ulami sabar ulayo ban bun na ka bun jong ka kami ka jong ula seng tho ya kata ka jing bang ka jing thiang jong ka bun ka kami ka jong om tahato kata kamde kata ka jing pediang jong ka kami bat ukhulung ru ula pediang haba ka kami kala pediang ya ujisu kala yo ya ka baptisma da kata ka jinge ka jong ka bat une ukhulung ru umpat tip ula yo ya kata ka jing pen im
na ka jinge jong ka kemi ka jong ong ma ngide ba siang tho bahai ka ne nang ta shushu lada une ukhulung uyap ha kata kapor ba ulayo baptisma kande kamsen kalayo ya ka jingpin bom cukut ulayo ya kata ka jing mi pat na ka jing yap ka jong ong nang ta ngela phai shakibala rang ba kibala yap ka kanthe nation rang lada kikmi kikpa ke jongki kim shem la a ye ki khon ke jongki dado dang red ban pan baptis kamut kikmi kikpa ke la isi ya la ke jongki khon bat ke la isi ya ka jing pan baptis bat ke la isi ru ya uji su kris ubala sengdor ya ka ne ka jing pan baptis kamut ke la isi ya ki khon ke jongki baki la a ya ki khon ke jongki shakata ka jing yap ka ba yap do kaba yap dam kaba ompat itu ya uji sukres namar uji su hi uong jar ubanget unyo ya kajing penbaptis jar ubomnget usha penrem mo ya kata tong ini peit na kaktin ka jong blai lada phi ong banga yelap baklaro ngin peit na kaktin ka jong blai lada une ubre ubayap klem kajing penbaptis hakata kerta ka jong u haka khatpra arphos nam te kalong ka jing do nong ya kane ka mesin ka ba lakhlat no na kane ka perthei ka ba do ya ka jing pen baptis ka ba lado ya kata ka jing im mensim ka jong ki hakata ka jing mi pat kumba ukris ulami pat tong ni pole na ka kten ka jong blai Markus lenong khandriu ka khadru khandriu jar ubange bat ubayo baptisma unlai im jar ubomnge on penrem sngap ha jar ubange bat ubayo baptisma unlai im jar ubomnge on penrem hangne pelasang tho ya kane ka jing pen baptis lada ngi pen baptis ya ki khon ki jong dang ret kamut ngi e ya la ki jong ki khon ngi pen yo ya ki khon ya kata ka jing im bom jukut kata ka jing mi pat bat o Jesu Kris lada kine ki breu ki ba pen baptis ya ki khon ki jong ki hado kata kerta ka jong ki bakin up ba ukhon jong ki ola ban phla hi dalade ya kata ka pop ka jong u ya kata ka jing le ka jong u mot ya kata ka jing pen baptis ka jong o lada uni ukhon ujong ki uyap no hakata kapor ba umpat sim ya kane ka jing pen baptis kamut ba kikmi kikpa kila isi ya u khon la jong kamut ba uji suru ula isi ya kane ka mensin ka ba sa khongreng ka ba klem sim ya ka jing pen baptis ma kikmi ru kila isi ya ukhon kila isi ru ya kata ka jing pen baptis bat kila isi ru ya u Jesu Kris ki klem sim ya kata ka jing pen baptis ha kapor ba ki khon ki jongki ki dang khanna ki ap ya kata kerta ka jong ukhon ki jongki ba ki sim ya kata ka jing pen baptis anda ola he lada uyap kamut uta ukhon ki jongki ola sha penrem ha u Jesu Kris kamut kini ki kimi ki kparo ki isi yala ujong ukhon kim kwa ba ukhon jong ki ba un poi shaka jing mi pat ka ba u Jesu Kris ulami pat bat u Jesu ulayalam ya kamet ya kamensim ka jongi iwei pei shaka jing im bom jukut lada ubriu lalong kristan makana klem da sim ya ka jing pen baptis bat u Jesu ula penrem ya kata ka mensim ya kata ka met kamut kikmi kikparu kila penrem lupa yala ujong ukhon ma ta ka jing pen baptis ka jongi ki katolik ya ki khlung kamut ngisim hakata ka benta ngisim ya kata ka benta ka ba kamut bangi e ya ki khon lada ki khon ki yap nadu kedang ret hana daheru kilayo ya kata ka jing im bom jukut kamut ngi klem isi yala ki jong ki khon bakin do ya ka beneng mo te ka ba selsi ban ong kane kade ka jing sarong
kajing sarong hakata kajing im hakata kajing siu tho bakla kajongki kamut ya kikhun kikti kijongki kila isi lupa namar kajing yap hi kamsem lawan tang ya ubahe netang ya ubarit kajing yap kawan hakano kano kapor ngimtip ubarit ne ubahe kajing yap kawan bay naphang te kajing pun baptis kelada kayap hakano kano ka benta kano kano kapor kamut kikmi kikpa kiba ang ya kata kajing pun baptis andalahe kamut kila isi lupa yala kijong kikhon tangkane khoblai shibon telada phi ki perlok ki perjor pedang siu tena susu ya kajing kren kajonga bat ya kajing ya lap kajonga ya ka ktin ka beim kajong blei to share bat to subscribe knang ba phin la ban yo susu ya ki video ki jonga bat phiru phin yo jingman toy lada phi siu tenan sa comment lada phi msiu tenaru sa comment lada phi isi ru sa comment lada phi sneu hun ru sa comment khoblai shi bun khoblai shi hajangu ya phi baro phela yai up hado padakut kene ka video